kubor nagaslem jong unongsan hima. Presiden ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Vincent H. Pala ulaong ba ka jingkhore ka sarkar banya penbet khaput bat ka jila Assam kamde na ka banta ka jingkwa bat jingthrang ki patba henry ka de na ka banta ka jingmentoy shimen ulaya thu ru da ka baong ba ka don ka hotel ba he ba khana para ya ka ba ki kot kisla bapura kiyo na Meghalaya bat ya ka jingbanjur banchna ne ka building permission kiyo na Assam namar ha Meghalaya kimjusha banchna hotel palat ya ka Sanmala kat baha Assam ki ai kat kum gajing penwandor yaka ula ben rapru da ka baong bahadian baladon ki he spa na Meghalaya ki bala thiet ya ka ka hotel kaladon gajing kaliang menteri penroisor bala penthamai ru ya ka anchna yeng ha ka jela ne ka building bylaws marsen weng yo ba hamlet na kasuki menteri penroisor ula ben rapru da ka baong ba ka MOU kambyang na marla susoy ya ka MOU klam ki sakhi satar kani baro ka de tangman penbiet ya ki patba kipat ba kidi ban sotu ba kani kamde ka balabyang haba kelli ba balay ka congress ka klem le AA ha kapor baladon ha kabor nakalyang uba pala ulaong ban keno ba ka congress kamla banle kalong ka babakla ulaong ru ba ka jingde ka sarkar ka penkulmar namar kitu ki briyo ki bahap sa jala Assam kindo la shibun ki jingya da kum ka kernet ban riyo ban ithu kum ki riyo lom ne ka schedule tribe badya ki jaka jongki la ban thiet da unu brio namar ha Assam kimdon ki an banya daya ki ka kane ka border issue ka ching khore jong ka sarkar ka border issue campaign namta ka interest jong pa ngani thoi phi khandiat PE ka don ka hotel ba he ba khana para ka ba kilang document kilang permission ki yo na Meghalaya kat baya ka building permission ki yo na Assam bale hame Meghalaya kim jo ai permission palat ya ka Sanmala kat ba Assam ki ai kat kum ka design te hadin ba ki kat to kat ni ki haspa na po Meghalaya ki thiet ekate ka hotel te PE kila change ro minister ban modify ka bylaw mari do minister ba hamda lawan do minister kila modify ka bylaw kata ko kila le ba kani jing khore ban one change ki border ro kadin hadin ba ki change ba hamle te hadin ba ki change ta khore ba border ro ke MOU ro ka ba ki sign ki judon ki history ka ba hasan agreement sign MOU claim witness Filipek ke tu MOU dan witness dan sakhi re ba chu sign MOU dan sakhi MOU kade ka intention ka mut bi bale kum sign the agreement te kani baro kade tangban penbiet ki pai ba namar tip ba ka sarkar kala fail ki bru kala ithai ka sarkar te ki mut da ka bale e kani ba penbiet ki pai ba tangban penbiet tu border jongki den menta ke interest jongki bru jongi kata ka daw la ki kwa ban solve border de ban solve te hab kum no kin solve border ra ki yang create problem so ni ki problem ki badon jingsha manusia kam do kulmar kum bakal mata ka jing kulmar ka mi ne ki jing kulmar they create problems from problems dai tang baki ya biang kata ka kam jongki na do ban change ki minister change ki bylaws la biang ka border kam don su kata ka land ka de Meghalaya ka permission ka de na Assam kin long bit na dong hadong Meghalaya namta kan i recently ka dang ban pass na ka ain ta ka khalai tumut ke khalai rokin le ka area rokin solve nadong hadong namta ke interest yung katto katni te kam ki pai ba ki de baso thu kane kam de ka border issue ban solve kane thik ban solve tang ye ka wei ka family le ka wei ka property the rest si pai ba umat yap kat soya kan ki menta ka problem la ki post nem kila jinjar ke kan yu la ki ye kren mene orang kren ba this council ki ong em ki social ki ya ka jong ka state ka ya ka jong ki sem la ka jong ki hima la ka jong ki rangba snong la ka jong kan yu ba kin solve la ki ong ban solve de ban ye kren baro kitu ki dang pen mi bon ki jing te kam kai kata ka solution ka border issue kam don re kimla ban le phai biang do namar le kile umta tamot ka property jongki kana kulmar su te ka jing sol ka border ka de namta ka personal kam de mata upai ba Lawan natai ku pori nde bang abong kami ko ku pori kata hotel action na bangi te kami nga na puli ko bor na i pan manta ka ban no na sini te na try I leave some space ki press ro ban le research ma tangkat ke jintin jonga ka bapule na kan kebor ka long gupta
Reha bayi bat kani ka border ya setia kamsim la le dei tang kani ka Sarkar MDA Alliance leading by NPP ka bala le bala sinkia bat ka bala wanra adu yang puat ban sain yang nguyu dan ini bat bandong bat kongres kamsim la le bat ki bami ki kan ko menta dei tang ki kan ko mar bakim la ban le jo na agree ba ni klem la ban le hado ban da suk andre habaki wang bakila ban le ki de ban suk alis mentapa kinang create kinang pemi pun kijing tangi kam keras beling mela namar iso tu ba kinang pemi pun jing ban ya ka pemi pun kijing ban ya ka su pembe ki baik ba su false MOU su false promise ki baik ba ka bahaba nai le pi ka bahaba nai pemi jing ban ya ka pemi jing tukum bolong menta te nakasuk kanang ban sa kijing kulma susu nak problem badon mensan mensuar ang at susu pinmur ayu kitu ki badon haka border ki village Assam. Number 1 ki badon Meghalaya we are governed by the 6th schedule ki facilities pinyo na ka 6th schedule ka protection ni ki jaka jongi ka protection ya ka schedule tribe jongi ka protection ni ki facilities ki bawon mentan village po Assam ki do ka to ka ST status jongi ki do ya ka to ka 6th schedule protection jongi uno bru la ban the ke jaka jongi uno bru la ban bandai ke jaka jongi ka protection kam don so ta ki reservation kino ki institution ki lado mentah ki babon ke ki lado ya ka 6th schedule ki lado ya ka ST nama PE ki khasi ki badan ha barak balis ki myo ka facilities ko moyo ki boro ki badan Assam ki ban Meghalaya ki myo ka facilities ko moyo ki travel hamne bat kumta tarte te ka jingni na ko way state ka jingway state ka jing sha brat jong kini ki bru nang ne hamte kan kini ki bru kin safa ha ki por banawan nang khamjor su bani ki don ka ban ki bala safar menchwa te kan mentoy yu ba kin penjenjari ki bru haka kapten jong ka solution jong ka state ki penjenjar ki bru su kono e ka kras ba klamla le namar ba yu la da kimla mentar there's the next generation ki bala ban le kata lo haka we pat ki por kum example kum ka Delhi Gurgaon hadin badon ka don kam don so kata ka jing tahang ni ro ka jo hilara ka generation jongna jong thingim la yo kibe generation ki kamla ka kam start why should we create beleng in mi kita ki penjenjar beleng penjenjar ki bujungi permanent ka hot ya ki bru ke badan hatu gila badan ki badan depression ro mai ki wok kini ki nong tre ki jongi kini ki leaders ki jongi ki elect state jong isne ki bru humte tang ban thia ban den ban bang ro tem ki yo ki bru ke wan kru te ka tension kanang jo su te kam don ka solution kadang don pumpan ka multiply the problem gani ka sarkar hi kam perwari kita ka perwabi tikata na ki it's not for the public interest kam de nam ta ka bha kam jong ba dai tang mun ta simet si jong ki businessman jong ki thank you.